Kalau vi perlu kita jumpa ni video nak post ke por, kumba phi tip hil ada subscribe ni ke channel ba phi ju page nak post ke por, menta ki por ang laju tap video man nak sengi bat nilai kendo biang menta pat ha kan ni ke way pat ke sengi dam ta jong ni ke way pat ke video ni ke vlog ke bang yo ban ni kran sibun ki yo ban ni phi sibun ki te ban menta ngin dang le ru ini video nak post ke por nak ke sengi ko way pat ha ki bentai bo pher nak long ya ka jingal ti jo ya kerja nanti, hak kerja yang berjalan lah ni, kita mahu ban peni pi sibun ki hak bay day ban ya smooth telat ni ban yo kerja hikai, ban di kerja smooth tu ban ru kerja let's say kerja pesngo hak babun kiliang kabala ban no kerja mentoy, nabenta jongi iwe kiba pe ni video ba kerja kaporu kalong kerja mentoy nga mengan smooth tu ya kai ba pi perkat kandam lagi ba pi share po comment section ber kiwe. Di hak ni video masuk apa di keren ya kawai ka jingja lesing lah penong menen kesing ngatap ya kawai video hak by day bat ke jinglet ban ai beli kilai ngejong ai kini ki perlok ke jongi ba bon na jong pile si future comment man ke por bat nga ngalabu i kawai ka competition ki ba menu ki ba comment ningkong ngan lik banai banai kilai bam bro gila ai lagi jong hi jing sngo ya la jong hi jing yi jong ki don ru le persang ban ile ban yo ya kata ka khusnam le se hakan ni kan next video jang ba menin ka bang la thap te bat ki babun ki la ya comment hang tu ki jing play yo like shibun ru nomor de lada phi bone ki like sa kata ka comment ki jong phi ba menin phila ban sha jet ban yo ban ile bam bangangan khilai ya phi mo te kidan ru ki bala job ru lesi hadu menta tinga pati opni ai bam ten ha kata ko video ko bangala yo ban lek ban ai bam ya ini we perlu jongi ngalayo ya ko comment ka ba lesi nganong kan hakani hap pedeng jinga lenti jong ai hakani ka kam youtube ngalayo bun ba ki comment ki jing sngo jong ki brio ki jing wan jong ki brio shangai ban keren marhamat lani la kalong link bagi dm link bagi comment section ki we ten ring ngampat julap ya kabakum kani kejat jingkren bat kan kum kani kejat jing kentho le sela banong lamar ba ki babun ba hadu menta ki tu ki baju keren ki baju keren ju khana le ni ki baju persha ro ki babun ki lang ni ki baju wadang ki don le ki jong hi ki benta ki don le ki jong hi ki nongrim le si don heteng ki bekim smooth tanat ya ni don heteng ki stolat ni channel don heteng ki smooth tanat ni ki balle si banga ngale ban ngam khmi lenti ru boro ko ko perthai kan chu smooth tanat lu ki ba ngale kindon ki ba ben kindon ki kan tho kindon ki ban cũng tại kinh đơn cái bàn thảo cái kinh đơn cái bàn yero tin re ngam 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 ju mudur bakin ya don lang berkhaj bikin shudap lu tang kita positive comment sudah la ni ta kijing kitbok terbiang sudah po isang joa la di po comment section ti henry ngapediang kita ki berkhaj ti henry kani ko we comment ke de ke ba pin ngusi bha om yanga re ki babun bha ban le sila pila pe video menen pila ban puli ru ban ngaku aban shim hiru da kerteng hi kum bakalong ne khnang bakan long ka jing hikai nam ta jong ki babun ti le si piong ya banga shim dan ki bong ba nga keretang nam ta ki comment ki basni wi comment bah ki baham jukran ti hakni video nga suka banai ka jingero nam ta jong ki tu ki bala yeng bunsin nam ta jong ban keren shibenta lani nabenta jonga nakaliang ko jonga banong ban yada lani ban pin jubab lemi kita babun ki baju comment lesi ka jing jing mo berkat ke jongki ten ko ri shibun pi le ya kani tim menta ko ban spuli pi kani comment ke ba uni urang ba lani kani ka long kami lani uriu samla lani ngam tip diu ten re ka rukom le ka long ka ba pin hiardor ya ka jinglong jing im ke jongi wpi ya ka jinglong khasi jongi bal la de kurstan ru ka jong kurstan ka jongu la dau de kurstan ten re compare de ka nyam yu re wehi ba pila sedang ban yeng dakani ka nongrem dakani ka bangang puli pi mata kani kan kapan pau bun ki bari silentet jong ulani ka ni ka brio ki ba don ya kom kani ka jing sngo
dengan chupuli BJP wood kena bapi song thu ayu bangamut ti bat hoi nga ilut yu baro hoi ngam jud pech liang khamat ini noru la da pi de ma pi ki ba comment leni pi ba keren ki ba berten ki ba berngem ban le pen mensaw per ki ki ngaru la da de mai kendo pi mar khamat ru nganom jit nganom le liang khamat pi ku mangale ki wi pi ru ngane kum jo ku mangai le yi pi ki wi ru ngan le kum jo ti ngam ju thau ju bo ti henry kan long par ke jing kai na ta jong bobon sap kan buru ke screen ang ni kanang piru pila ban ui uni urteng u aha ge WHBB 1234 yang am da tip u a ti lani ka dik a tende ka comment ka ongkum ni uni buriu uba ile khlo dan bok baki plan jong me ken pulam hadu bamen da krong ngan duwai bamen ring swai ring dot hakisngi bamen dang ya nang ne don bok men ngam shapo shaki tliu kabriu sarong khlo la don khun ktiru sngu thu la tip hi uriu kai jing im kumni be ngam sngu e ki kentien ki bakran namar ki babon ba ki bakran ngam sngu pher om tang yang han ki babon ki youtube ki juyo kum kini ki jat jing shakran la ni kini ki bajle content te henry kabak shon ma nga kadi kani wi kentien bu ong ba ngan duwai te kidan ki basu tempe ki wisdom si bat kum ta ter henry uni urang ba lani kani ka brio le sila banong ki duwai bangangan ring swai bangan ring dot bat ba hakisngi ki bangan nangwan nang ni bangan ngam shapo shaki tliu ti lada kani kadi ke jing sngo jongno lada kani kadi ke jing thmu jongno ban om tang man chupen hiar ne ban chukaran po ne ka do ban duai ne bata ka jing jot jongno ti ngathrai tip shu kan batai kumno ti imat ba ka ngarang perkhat ba ka bakim lang salang jongi ka takalong bril man bril jongi khamtam le ka bede bat kini ki khasi jongi hang ne ngadang mut thrai ba ka lesi ngisya keren to ho ngisya keren kat balap kat basem ting manong no ban shi juba komen pathar kat bomon ti henry ngam ju perkhat ba ngam ju expect ngam ju la ban mudur ba kan long kumne kani lesi kala katho ya ka jing long ngam tip shu kamni shu ka jing long kot jimu perkhat henry ka jing ri jong ka jing ingkong ka jing ri jong ka jing tim ka jing ri jong ka jing bishni ka jing pihun anda mata jong kiwe kat hadu ba pidan pitip yu blay pitip yu ta u nong thau jong pi ba jaka ba pi pin duai ban le sil da pi ba kan long ba bakla ke bang le jaka pi pin duai bangangan bak ban kela ya kata kom le pas ni ko jong pi duai peman ba bangangan jot babangan nang issue ki bro khoi ngan duai ta jong pi ba pi pin yo ka met bu ba khia bat ba pin nang yo ka kamai ka ji ba bet ba biang lembat pi lemba ka yeng ka sem ki kon ti jong pi ti henrei pat ba pin le pat biang ya kani pat shakiwe ki brio pat shakiwe pa ki le se ki youtube bat ki ki no sna content te nga kurpat jur ba pin nom le shu kumne bat kani le se kan long ku chung hikai nam ta jong babon na pleng jongi la da pidon gi jing sngo nam ta jong no sngo ba ka comment section kam de nam ta jong phi kam de ba phi pin ba phi pin da tho pin wa la ni phi pin kren ni ki kintin ki ba har kom tin re phi sngo ba ka don shi sha jing kta phi sngo sha ba ki ya ge ba ki le kam long ga ba de nga karpa de phi pin le sha ki dm gi jong ki ya kendo mar khmat bat ki ani ka do ban le snan shi yeng jong ki ru ban pini te ga yeng sam ga jong ka jaka tre gi jong ka nga pli reng hang ba phi la ban wan ban kedau ya gini jeng makla jonga tin re buri pinong ba naka kendong pi pisong piong bangangan duai menda benta jong ni buri bu un hab un jot ba un ring swai un ring dot ba unum yo ke ru ke jeng im te kata ka de ke le se ke ba ngang nom la ban pediang te badru ki ba bun pediang jeng nom la ban pediang te ngam tip shanu ba ka jat brio jong kan lam shanu ba kata ke imlang salang jong kan lam la dadang don kum kini ke jat brio te kamle le ngam so pher la da don marabal la da don kum ni ngin yo kham tip ba ki jat brio yu ki don ki lang sa lang ba pleng wat kita ki banget bleiru ki don pleng kum kani ki jat jing snow
ti ngam tip la unde u jat nyam yu jat runget yu kata compare dan ru unde kadi kedonu di ke jong brio ka ba thau ba wo yangi ba kadi ke jing snow hi ke jongi ka ba thau ba wo yangi ke jing long brio ke jongi ti bat ngasutanat pat sushi benta pat ke benta ba ar kalau mang sutanat ya ini iba la ni kong lingkoi lingkoi 921 ibala juba pi kadi comment bediong ijubab hapo jong komen jong ni urang ba la ni long kme la ni uni usamla la menong satang ublei jong phi basngap ke jing duai ksut jong phi bakwa bantan sapo i batri stom henry ngapan ngadang kitbok kerbiang ibakut badi barok ki para khasi khamtam bekin dang yakiu shaprang haka kam kabaki tre man nagasngi ublei unsumar bat kerkhu phi barok ki shaprang te ngaso shutia ngaso thamula wi kalyang ba iwe video e banga ngaya lam ban bam ya iwe na pedeng jong phi subscriber manong no iwe na pedeng jpi bjupe ni video na por kala ban penlong yu brio hadu kata bun bisni pi hoin ka hadu ong ma bon duai ke jing new bakan wan taplep wan taplup nga wan ban telep ya te kasong thamula ha tenre pat bale bangale ni video mde tamang shusna content tenre ba kwa ip pin sung thulam khamtam le ki baju pe ni video na kapor baju subscribe de baju comment na kapor sngo bha la de phi i kom kini omna ha po ka challenge ga de challenge ki ru pendap ye kini comment la ni late ban reply ni comment da ka hok jing shisha ga jong phi ba phi sngo ban day ban pni nomor badan ning ting yang tu bat mat kren ka chabalap ka sebesem julele tenre nga kerpat ip nga kerpat suret malar dan kum kata khap ba phi ban reply ni phi ban ai ke jubab nam ta kum kini ke phi ba kalong kenreng kom jubab link kom comment sngo bhale kata nomor kan long jing ai museum om yanga unos na video di kan nok ai museum hir ki babun ki ba pet nomor ba ki bukum kini ke jing bisar kum kini ke jing tho kawan ra ya ka jing sngo ya pher ha ka jika jing mut jubkhat kawan ra ka jing pher ha ka liang ka jinget kala wan ra ka jing pher ha ka liang ka jing sngo thu ha mai dei bat ka desi ka kam ka jam ba ka jing bat kerkom le ki jongi na kapor tila da shupet kumni ya kani comment ikop mo di brio batip yu blai batip ka bomut yu bandan to nong thau ba batip ba umde ubrio bala banle in la di henry ubashania nong thau bane ki tane ha jaka pat banong ban duai ya ka jingkla ban duai ka jingkit bok ruang rule se tenre ukloi ban duai na bata ka jing sneu ke sngo bha wat om long kom ta holok phila bani si nga na do na khli adu ko ja phila bani si sneu jonga ka slang jonga ya khtin jonga ke na long jonga phila ban comment na po tenre kat adu phi phne ya kata ban ong ban duai nam ta ka jong ka jing jot nam ta jong ki wei pat ki breu ngatrai pen hap ker ba pen hap berkhat arsin Sesiapa pihak wei pada video porlok la shai kesngi kebesbon mutiasok.